kamet kebala mong bat balatap dah kesnam ka kentah ka bakhadu ba utra jangi udon halor jong kading pana wat hapdeng ka jingsha pencitom bat ka jingpang ka basyurkhai ulak keran yakin nyau teli ki jingkran ki balong ki kintin ki bakhadu jong ka ministry ka ba im jong bat kat bah nginang bet benia yakin ka jingkran jong ujisu upen i yangi ba ulong unong benkhia ulong ubriu bat unong pelat ya ka menesim jongi wat hapdeng ka jindon kam ya unong sendran ya unong sela ujisu ukren ya ki lai teli ki kintin napdeng ki nyau teli ki bahakamat ka pen i ba udon ka jing isen ai ka jing terang ban pelat ban pen im ya ki wei ka kintin ka banengkong ka ba ukren ka ba ki sipai ki dang sak nar pnayu unong pen im jongi uong ko pa tum ma ya ki na ba kim tip ya ka ai ka ba ki le kaba phla shisha unong pen im jongi ta ka mensem ka jing sngaulem ukerpat ya ka jing senai na ka benta jong kitu kibdang khti ha ka basak nar panayu upen i yangi ya kane da ka nuksa na ka jing hikai ka ba upen i halor ulum bangi de ban ich ya ki nong shun jongi bat bantuai na ka benta jongki ujisu i hikai yangi bangi de ban kener ya ki jongki khti ban map bat ban le sin ai ya ki we wat lada om don bapan lani kerpat ya ka jing isen ai ka kintin ka baar jong ujisu ka pen i ya ka jing ij par ka jing isen ai jong u na ka bentaki wei wat lada ma u daladi umat ya ka ne ka ju ka jing jenjar bat ka jing shitam man ba la sa nar pna yu habdeng ki ar ngut ki nong le kam sniu wei napdeng jong kini ki bale kam sniu ukren bin ya ujisu na ka baong lada melong ukres pelai im milade bat pelai im yang iru Henry uta unong le kam sniu uba arpat la dom ya uta uba keren ben ya jisu bat uong yo mangi arngut nila de hok ban yo ya kani ka jing pencitom bat uong ru ya unong ban im jongi try kan mau yanga anda mela don hagak het jong me kani ka kintin ka bakaran uni unong le kam sniu bala sha rai penrem kalong ka kintin ka bakhado ka ba ukuran ya unong ban im haswa ba uniap bat kani ka jingkran jong u kalong ka wei na ki bentaki ba kongsan jong ka bible tang ma u marwehi ubala yo ya kalat ban kerpat ya Yesus Kristus ban kan mau ya u ki wei kin yo i ya uni unong le kam sniu kum ubam don jingkran men lani ban yo ya ka jing penim Henry ujisu upai sya uni briu basa nar marangkat bat uong hau ujisu upen i yangi ke ai ke ba uperkat na ka benta upen riu baro ha ka perthei bat kumni unong pen im uai ya ka kintin ka ba ar jong u halor jong kading pena bat uong shisha nga ong hame ha ka ni ka si ba men don rangkat bat nga ha ka paradise hato phila ban mudur ya ka jing kendu habdeng Yesus Kristus bat uni briu hadin bagi layap ukris deladehi unsan syaryo bat uni kayu hakata kasngi kat kum ka gospel jong Lukas ujisu usdang ya ka ministry jong haka sanagok Nazaret kat ba upun bena ya ka jing pelat hakibala set bendi upun bena ya ka jingkut jong ka ministry jong da ka jing bena ya ka jing lai loit na ka pop uta uba ka met ka syate ha uding kat ba ka mensem ka syate ha ka pop kumju ru ya uta bala syas din rengkat bat ujisu ngiru ngilaban yo ya kani ka jing lat na ka jing chate jong ka pop na mar ka por ka jing pen khia bar ka jing isen jong unong pen im jongi bat hakum kata ka por hawa ujisu upai sha ka kami jong ka Mary bar ka senran ka ba jong ki ba pej ya kata ka jing sha jong halor jong ka ding pena bat ukren ya ka kintin ka balai jong ka banangkong uong shwa ya ka Mary ko ka bru hakmi ya ukhon jong pa bat upai sha wei na ki senran jong ubadei Yohanes hakmi yala ka kimi haka gospel jong Yohanes ka kamba ka banangkong ka ba ule kalong ba open kelawan ya ka da ka jengker par ka kimi jong bat hang ni ru udon ka jing sngo ya ka kimi jong ba wat habdeng ka ni ka jinjar ka ba syirkhei baru bat lengba ka ni ai men sem yangi bangin kimi syakmat wat habdeng ka jing eru hang ni lengba ki ni ki lai teli ki kintin ki ba ukuran apen i yangi ba ulong ubadan ka jing sngaulem bat upan map nak banta kini ki shipai ki basyo iba sa nar pnayu ka jing shngai ya uni nong le kam sniu bat kaburom yala ka kemi kumba ujisu ukundo ya kini kumba ki kilong unsa kendo yang iru kumba ngilong wat ya kito ki balale ya ka kam ka basnyu na ki basnyu ru Henry omdan mano kummau saar teli ki kintin ki babut ki ba ukuran kapan kan mau yangi ba wat lada ukupa jong ulong ukupa bam jukut Henry lak hapat ya nakabru
haka jing jenjar bar ka jing halor ka ding pana open yangi ya ka jing long priu jungu langba ka jing pang jungu barkat ba kita ki nong shun la shot ya ka met jungu la play lot ka snam jungu da ka jing sliang ha orandang uperta ya ka ketin ka basau jungu da ka ba uong nga sliang man ba udang don ha ka ministry jungu ujisu ukendo ya ka nong samaria ha ka pukri jungu Jacob bat uong ya ka Henry unu ru ubandi nakataga kabangan ai hau om sliang lanu ru Henry kataga kabangan ai hau kan long ka pukri kabakar soy syaka jingim bam jukun kajing pla shaman sim kabak lain bordo bau sya ya baro kajing pang jongi unong penim jongi uji sukris daladehi usliang ba mangi yin yo di ya kataga kabadai tha kabasungur kabadalade usliang manyo berkat bah kata kentah jong kejing yap jong kala hajan ujisu uperta da kasur kabajam Eli lama sabakthani ablei jonga balai mengeno yanga kabadai ka kentin kabasan jong hagata kapor jong kejing pang bat kejing shitong ukris ulamat ya kata kejing pang kajing shitong bat kapop jong kaperthe baro lem kajing don rengkat bat kajing rap jong kupah manba udang don haga ministry jong uju ong ya ke bai jong ngan kon sweat ipi ngan wan pat happy wat hap deng kata ka kenta ka bakhado jong kata ka jingpang jong udang wat ban map ban sendran ban buram ya ke badon sabdong jong Henry menta mau upat udon kami ya ka jing sendran Henry udon marwe kabawat ukpa jong ula ban mat ya kata ka jing marwe hagi niki kintin ni yo iya unong penim hagadur jong ubriu bau shitom kadba kata ka jingkut jong kala hajan nitip balang bak niki art liki kintin ki ba unsa kran khaddu wat hapdang kata ka jingpang ka basyurkhe kum ukhon jong ublei ushim ya ka bor halor ki aka baro bat ban pendep ya kata ka jingkinya ka jing ia ha kata ka jingpang ka basyurkhe ukuran ya kata ka kintin ka ba henru jong uong la pendep haga ministry jong ujisu hika yangi ya ka jing thumu jong bangan yo le ya ka mon jong uta ubala pha yanga bat ngan yo pendep ya ka kam jong wat hapdeng kata ka jing pang ka jing sliang ka jing thrang ka basyur khai ujisu kris ula pendep ya kata ka kam ka ba ukpa jong ula pha yo ban pendep bangin syania bawat lada ka jing im jongi ka dan hapdeng jong ka jing ujisu kris jongi udon ka bor halor ki eke baro bat ha kata ka kalimat ka bakhado jong ka jing im jong open kut ia kata ka ministry ba im jong ha ka perthei bat uperta ko kpa ha ki kiti jong me nala IT ya la ka mense let's say ha ki niki kintin ki bakhado jong utrai jongi ka ba uang nga ka kadeu ba mau ulong penim ba shisha jongi ba uwan khanang namar ki pop bat ban IT namar jongi bat kat ba uang kpa haga gospel jong Lukas manba udang khat ars nam kerta phim syam tip baka de yanga manlong syapang ki ki iru ki jong pa jonga bat ka kemi jong ka Mary ka sakhi talaki jong ki khmat ya kane pa ula pendep ya ka kam ba ukpa jong ula pha yu pa unle ukuris daladehi upendep ya kane hato ngitre banle ya kane hato ngitre ne ban IT ya la ka jong ka mon jongi ha ka mon jong blei habangi phai syakini ki hinyo tiliki kintin ki ba Yesus Kristus ukuran halar jong kading pana ni yoi ya ukris kum unong penim uba ai jing pen khia yangi uba kener hilaki jong ki kiti ka jing isen ai bat ka jing tengen wat ha ka por ba udon ha padang ka jing hitom ka bajur baharu ni yoi ya Yesus kum ubriu uba mat ya ka jing hitom halar jong uding Henry ulong unong penim uba shimlut ya ka jing hitom bat ka jing pang jongi bat ni yoi ba Yesus ulung Mesiah ba pelat yang ibaro nala IT yala ka jing ayu pen ayanga to blay ungkur khoi phi to ngin yo onglang amen.